Nakajinglap bagi dan gibatan dak balik borewell drilling ha Umlyngka Mawsyiem ha kaput bat ganong se tang lengba ka NOC na urang ba snong klem da yok pat yekikot ai jingbet nakatanat water resources but district level groundwater committee DLGWC ka hinyo trap integrated territorial organization HITO Mylliem circle kalalek ban pan Jingshai na ka deputy commissioner ka East Khasiels district ka kong RM Korba IAS ha ka step jong ka artarek uyayong arja arpun rio. Kajing lek Circlen ke circle ya ke deputy commissioner ke long. Ha kajing alam khamat ubak pendap thaba president haringkat ubak Silvester Kharjana secretary nalor kiwe part ki dukhan. Nakaliang ke circle ke lapan pau kajing lengo baya ka kam la yat che khmat kat baki kot ki slapat 4 penbiang setia bot kumta ke lapan pau baram syak kat ba 4 la penbut renti ya ki kendon. By day bakajingan jengi hang ya DC kedai bet nam ta tu kajing der hang te ha dong jengi hang te ha Umlyngka Mawsyiem nomor ba klem kajing bet hoi kiong bakila yo NOC na kasinong hanrai kajing bet pat na ne DC ki klem pat yo tede nam ta kadau hi niwan chene banbu kajing tho ban pan kajing shai na kaliang jengi kum ka HITO Mylliem circle nginom ailat di kum kini ki kam makin le klem kajing bet naki bor ki bahlor naki department ki badai bakin yo jing bet na kaliang gajongi ke HITO Mylliem circle ginya bisa khamat ban pentulun ban yatre ne kam ban ngin mailat bakin le iki ki balong ki bombay kelenti ban le ka yakata gen bangim tip ya kajing shai kadai jing simet ajing shai kat kumujing sto jengi kadai bi ba kadai ko simet em baki drill kumde baki dan kidrel hoy mara kat kum ka jingkit jengi ba nagaliang ka DC ru gaso baki kila khan mo kinum ai jingbet mai no si te kat ba menta par hangkai kila ya bi ka kam sakhamat kila li kadan na ka sinong ru lom kim snap ta namar ba no si wang ba sinong wa jingbet kat ba wat da ka isi jong sinong ru kat kum gajing tip jengi kim tip tenang lang jengi da ka daw ngi sami sakhamat bangin khang gum ki tu gi jingle kila long kum chile don bor maki kila yo adu mentar gidang drill le gajing bet long kim pat yo kinang ina DC hoy na sinong kila yo na kaliang jengi te dalong mumuro nginom sya la da khim yo jing bet ngin khang ben hoy ngla yo ban karan ki ong bet ba na kaliang jengi la ai ka NOC na kasinong kat badeng ikeli ya ka NOC na ni DC na water resource ki ong ngimpat le ngidang le ta kat ba ka kam pat kala nang ya sakhamat kumno kata kala banlong klem pat yo jingbet kin tre sya ka kam haji shai di yo jingbet sya kin sa tre ya ka kam Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya